te mentang wara shpi ye ke jingithu khana shapang une uma I huping stone lingdo nong lang bat une upurno sangma shapang kene ke jingjer kerteng ke jong uma I huping ya une konrat ke sangma ukun jong upurno sangma hatu kene ke khana kadai ka ba shisha lane kamdei ka ba shisha ring kwa ek ban wanra akane ka por ka ba menta namar kene ka khana ngiju sneu hangne bat hangtai rei ngala ban ong ye phi kum kinong kershan kiba I ki jonga lada kadei sa komen hapo ka comment section loong kane ka khana ka sapriang ha shapang ka ta ka jingjer kerteng ka jong une uma I huping ya une chief minister ubamenta Konrad ke sangma loong upurno hakapor ka ba mau ula khai bat ula penkha ya une Konrad ke sangma dei haka senem khat khandai spa nyo phupra ha ka khat khandai tarik jong ubanai January hapo tura tau kabahap hapo West Garu Hill district loong ba ki khana ki bana bat ngiyo sneu ba une upurno sangma udon kata ka jingling amen sim haka jingim ka jung u ba un jet ya kata ka kerteng lane ba un jer ya kata ka kerteng yu une ukun uba ije ujong u loong kat badang mi kisngi une upurno sangma uling amen sim ba haka jingim ka jung u ba un wat ya kata ka kerteng ka jung ukun ujong u barong dei haka wei kisngi loong kita ki khana ki bang yo sneu loong ba une upurno sangma ulayo eka lat kakabu ba unia yo eka ya shongkai bat uni uma I huping stone lingdo nong lan hakita kisngi kipor kiba menchua bat ulayo thu ikita ki e baro bat ulayo thu ha uni uma I huping ba yo ukun ujong u unjer kerteng de u bat une uma I huping stone pat haka jing bom tim bat haka jing bom yo kerteng ke jong u ulaong kanran nang nu ngan yo eka kerteng ke jong u bat dei hangta ken ba une upurno sangma ula simpen ban ya kata ke kentin ke ba uma I huping stone uong kanrat kane ke kentin kanrat kamut bangim tip syapang kane ke bentah bat loong une upurno sangma pan ula simpen ban ya kane ke kentin ke ba uma I uong kanrat bat dei hangne ken ba une upurno ula simpen ban ni kene ke kentin bat ula ai kerteng no da uta ukonrat hatu kene ke khana kade ka ba shisha lane kabom shisharu ringes kwa ek banwanra hapi kum kinong kershan kiba ki jonga te hakene ka por ka bamta yang ni phai uni uma I huping udai uta uwei unong shakri pajba uba ki pajba ki kanrei ngalaban ong ki temen sim hak ka jingim ka jong une urang ba long ba uma I huping hadu kasngi ka jingyap ka jong u om syam pat la rem hakata ka jingyakun election ka jong u hakisngi ki por ki ba menshwa kane ka penpau ya ka ba ki pajba ki temen sim ya uma I huping bat ngimla ek ban batai hadu katnu ula ek ban kring ki pajba bat hadu katnu ula ek ban ai ya kata ka jingshania ye ki pajba habia dei bat ka jingim ka jung u namar ulalong sha uta uriu khmat hapo kane ka ri khasi ka ije ka jungi bat kibriu hopo kane ka ri khasi ka jungi ki burom ya une uriu rangba bat khndiat ngine phai upurno sangma pan upurno sangma udei uta uwei ubala longteng u chief minister hapo kejala bat ulalong ru kum uspikar hapo lok sabha bat kini ki arngut ngalaban ong ki deisha kita ki riu khmat lane kita ki briu ki ba paunam ngalaban ong hapo kene ke jalla bat khamtam uma I huping hakane ka ri khasi ki ba ije ke jungi bat upurno sangma hangtai hapo Garu Hill kine arngut ki deisha ya ka ba ki pajba hadu kine ki singi ki por ki ba menta kidang yai kan mau ya kine ki arngut hadu kat mentang ngalaban ong
te hakne kapor kabamta ngam syam ladon shibun kebenta ye kaban wanra ke sturi ke jongkine ki armut ladangan wanra ngalaban ong kan shim bahaya kapor namar kidei kita ki breu ki baki pajba ki ikbaha ye ke jing im ke jongki haki sngi ki por ki ba menshua te tang kine ki kenten ki bakendian kublei shibun